Pynbor nakaslem jong unongsan Hima. Ha ka lai phoi tarik jamang arajar arphuhnriu Ngut ki Samla Khaïi na Barato Meghalaya kila pentip Shah Students Union Delhi Unit ban panching arab kerke katkum kecing thu jongki lawanra yaki Shah Delhi dak bakular ban penyokam yaki hagawai ke hotel Henry hadian bakila poi Shah Delhi lakeno bala Pynbor yaki bandrung hakikam Khaïi man katkum kecing thu jongi ki Samla Khaïi habakila kentat ban ne kumta ka Khaïi ke bawanra yaki Shah Delhi kala dawa bakin siubiang yaka pisa le jinglet bala penut nak benta jongki bat kala keni eru yaki mobile phone jongki kila keno eru ba om Shah yaki ban mi na ketika jaka tat haduk bakin siubiang yaka pisa bala penut hak jinglet jongki hadian baka KSU Delhi unit kala yok pedang yaka ni kecing kerpat jingarap marmar kala pentip Shaki Pulit Delhi bat kala pan jingarap naki ki Pulit Delhi ru kila shimkya yaka ni kam bat kila lap bat yaka ketika Khaïi nak benta kecing tokit habala tokit yaka kala kentat ya baro kecing Shah keno bala mudui persya yaka kalau ong begini ki Ngut ki Samla Khaïi kila wanhi dak mon ngobha la jong Shah Delhi ban wat kam bat bakala siu ya ka bailet by one jongki ban ajing rap yaki ban yokam kalau kentat ru baka don benta hakanu nu jing Pynbor lani jing thmu ban pendrong yaki hakakam Khaïi man hadian kecing lam jong ki Pulit Delhi la betha ya ketika Khaïi bakan penpai no yaki mobile phone jong ki Ngut hadian kata la IT no yaki Samla Khaïi shagajingada bat jingarap jong KSU Delhi unit menta kini ki Ngut ki dangdon hapo jingada bat jingarap jong KSU Delhi unit la penbet ru ikilat jingarap ban penpoi suk yaki shalayeng ki bahayeng hasam jong ka wei naki kila pha yaka pisa ban siu yaka tiket ling sun jong ka bat kalabu jing thmu banit phai no Meghalaya la shai kasni ka KSU Delhi unit kadangi beteng ban pet bat ajingada yaka bha kamyat jong ki Samla bat kinong shongshnong na Meghalaya ki badan nilet sa shabar ka jila ka seng ka kentu ya baro ki bawat kam bakinong ki husiar bha haba pedang yi ginu ki jingkular kam na ki brio bumla ban shanya bat bakimpen shisha bha ya kecing shisha jong kini kecing kular shwaban let shaki wei pat ki jaka Barok ki brio ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang है MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing sedang bathuma ki jing ikai bapura katkom ka job ka bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai kum ka fashion design filmmaking communication design music BBA MBA sports management nursing BTech computer science BSW MSW bat QA ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong bat ki kala long ka jing shisha MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalawai bachok